Ym snem shuh ki kali night super kiba ïeng mynta ha Umiam ban kit ïa ki nongleit nongwan sha kiwei ki jylla na kane ka jylla Meghalaya kin sa ïoh noh ban ïeng ha ka Interstate Bus Terminus kaba don ha Mawïong Rim. Na ka liang jong SP News Agency, mynta ka sngi ka 2 tarik u Nohprah 2025, la leit sha Umiam la shem ka jingkieng kaba la shna harum jong ka dam um jong ka pung Umiam la lah ne em ban pyndep mynta u bnai kumba la kren da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ba dei peit ïa ka tnat shna surok ka bad khmih lynti ban pyndep noh mynta u bnai Nohprah. Ha kane ka jingleit sha katei ka jaka la ïohi ba ki nongtrei ki dang ïatrei ïa ka jingkieng kaba la dep kaba sah bynta ki long ka surok ban rung na Ïewdam sha Industrial Area bad mih sha surok bah GS Road sha shiliang ka jingkieng dam. Ka jingtrei ki la ïaid shakhmat, ki nongñiah bus ki la pynsngew bad ki la khmih lynti kane ka surok kan dep noh kloi khnang ba kin ïoh ïeng noh ha ISBT Mawïong.